Kubor nakashlem jong unongsan hima. Kajing bom khain snap bat kajing shim kabu jong ki brieu khamtam ki bapoi ban let kai bat jong okai dak babrat pathar ki plastik ki bilor bat wat ban pen pat ru ki bilor harut ki wa kalong shisha ka we na ki benta ba ki shnong ki thau ki badan ni kajing angnut ban yo ka khot ka suba bakin sngo ban yaw ka bajur halor kani ka khubor ha ka step jong ka sngining kong jong ka tayo kino yalam shnong jong ki artli ki shnong bukan thup yo ka shnong tengri bat do south east and west khase hills daga jing shim kya kila hiar ha ka wa shat ka badan hapding kini ki artli ki shnong ban let jurep daga jing long jingman jong ka tika wa ha ka ba watla ki don yi ki jaka ki wa ki shat ki ba itanat henry namar ka jing bom khen snap ka jing bom khen kor jong ki brio ki ba wan kai ha ki benta jong ka tika wa kala sedang dap bat bun satang ki plastik ki bilor bat ki we ka ba pin i sat met bat ap jing maru yi ki bayat bayeng Shu hakatiga sngi hakjinon lang usordar shnong tengri uba Fairmoon Star Carboni Secretary ba Dromlin Marbanyang sordar shnong dosau ba Phomling Star Carboni ba Dibarbo lingdo uwe ne kirurang ba jong shnong tengri bat kiwe kirurang ba jong boro artli ki shnong kumkadak jong jing maha mi kinong ban kai be ki deban long ki badon akor don buram ki artli ki shnong ki la thungru ki signboard ha ki benta jong ne ka wa haringkat ki jing mana Ramai di dalam dan berba ha. Tapi dalam ada begitu sekarang. Kalau dia Kani ka step ka jonjong ki artli ki snong tangri ba snong do saw ni don hang ni ha ka jaka ka ba khot ka teng ka chach waterfall kani ka jaka ka ba baro chikata kani ka jaka ka ba ki briu ki wan banya smotenat banya sum banya saj nama ka jaka ki yo e ka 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 ba khuik Jodoh ni ka ke tenat ki brio keleng na kan ke distrik snong ba pramarjan bat kita ter wat adu ki barjalaru ki juan kakha na kapor ki wan banya sum banya saj banya lek kemen ha kan ka hacaj anglia jaka kan ke jaka ka don ka balong memarkhap ka snong tengri bat ka snong dosa Yana markata haka jinya bun jong kibayawan hang ni
barok sikata nakaliang jungi kum ka chnong yimdon ai ka jing batha lan ni ka jing ong tenrei habangi pek bat i bisar menta i kmi benia makane ki chach ka baki jiwan ki rung ki mi ki brio na ka por sikapor ka kalalong penban ka jaka ka ba ki wan penlek je clear ni penjabok ki don ki brio bawan nang ni ki brio badan burom don akor ki brio kentai kena ki riu rang ba nang ta ki don ro ki brio ke ba wan nang ni ban sim kabu penban kum ka jaka ban perlong je clear ki abam ki adi kiap ki buat ki tim si ki tim sang nang ta ki hadin baladap ya bam yadi ki penpat ki bitor ki berat ki plastik don kato kat neru ki bawan saja yang ni ki berat ki hokis je clear ke balai pujaj je purkom ni mentang nilai yat nadu nang tai na jengking kato ka surok ke bami na sirwang sia tengri nilai yat kejat nilai pek nilai besar bah lai la penlong ka jing susi ka jing suk thang mesim yang ki nong penyat chnong ni om tang yang ki nong penyat chnong babun balang ro ki riu pai ba ki banang ni na chnong la ni sabar jong ka chnong ro ke bewan don kam hang ni ki ju ai komplain yang i ba dei ban maham la ni pidei ban pen so thu no bakat ki bawan hang ni om dei ban wan ban pen job la ni ban pen sniu la ni ban pelong ka jaka je clear tena kaliang jongi ka join committee jong ki atli ki snong tengri bat do saw le sim khia sim ki jing ki kli ban ya wan ra sindon da ka di ka sain but nang ma ki bawan hang ni kin ya thu bat kin ya burom ibu ye kan di ka sain but om da ka benta ba ngin khang sindon ya ka jing wan le kemen ki jong pi la ne ka jing wan sum tru tanat jong pi la ne ka jing wan sajan jong pi ni bu ye kan di ka sain but kum ka jing maham na ka banta kitu ki basim kabu ha ka ba le ki kam jabo je clear te namar kata ni don mentang ni new sordar jong ka snong tangri bat ni we pat i sordar jong ka snong do saw te da ka jis thu jung mut lang ni bro atli ki snong nang ni sekmat bila si ikenik sain but menta ka step ha ka santerik jong ni bunai banang kong snam ar pun rio kela da ngiladon ka jing yakut ada ngilap ya kino ki brio ki banang wan nang isekmat ban penjabo ngi kum ka snong ngin hakim kat kum ka an jong ka snong bat ada ngin mla ban le da ka bor jong ka snong ngin hap ai haki an jong ka sokar ro bala da ngin mla ban ya le kata kemut ka sadon ka por ngi artli snong ngin hap khang no sendon ni ka ni ka jaka te kana long ka jing du ka bakrau ya kitu ki ba don kam ya ka jing don kam ka ba ba dan rai nak banta jong kitu ki brio ki ba sim kabu ban persnio pat kalong ka jing du jing mentoy te habangi yat kai menta nang ni stai bat ni yo ro khubor bunsin na ki ba ki brio kwan sum hang ni ki yo e ka jing mensaw namar kini ki blor pat ki berat cha ki berat cha rut jong ka ko ki berat ha kini ki jan jong ka ni ka jaka te habangi yat be yang sing hang ni kan thai kena kan lung kena ki don ka jing mensaw tena mar kata ka kta sibun yang ikum kinong kitli ka chnong lani upat nang chnong da ka ba brio ken le ye kane te kane ka de ka jing penchai na ka liang jongi i artli ki join committee jong ka chnong abang iwan ban bu ikenik sanbut ha kane step na kuble ki ba wan penangkam ha kane ka jaka kuntu kumbla kedo da inokren iba sakmat tina kaliang ka jongaru ngadan ban kentu nam taki pajba kerpang nam ta jongi ki atri ki chnong na tengri pada dusau abangi ngiwan hang ni ningkong na kalian ka jungi nin pen i ka nuksa kuno ban yalam ya ki wei pede ki ban wan hang ni tina kalian ka jungi nin husiar nin kiar na ka ba berpat hari kini ki jabok ki jaban ha kini ka senter jong kini ka jaka te nada phi yo i ba ka ji trilang ka jungi kum ki nong song snong ya ki wei pede ki ban hang ni balada ki wan ban le kumta ban bret iki jabo ki jaban na kaliang ka jong kirung dan betong ong yaki nang ba na kaliang ka jong ki kin suthu ba kani ka jaka kadai ka jing matoy lang jabaro ki jaka na kalong yaki ni ki atri ki chnong ba ki we pade ki majan marparu dong ni le kumta kamlong tang yaki rong ba adu ki samla ki hep khna ru
ai bekani ke jaka kanong ke jaka ka bakhut ke internet ka ba khamtam na kalian ke jungi ke bengi im nisa kini ke jaka man kesni man kapor yo i kini ke jaka ikwa bekani ke jaka kan nek kan sa kan khut kan suba ha ki por barok khnam ki long dim ki khun ki ke jungi ru balada mangi ki balhe ki balasan minang banyalam kan long kenuksa na ka bata ke juki ru bekalong ke jukut na ka mata ka mariang saudong saupun te kumta na kan tulang ya ki dong wan sia kini ke jaka la kalong ki ma marjan ki marjangai ru habab yu i piu snow ya kini ka kubor ra lem bana kalian jungi ki no snong wa berkentu lang ya baru apipan hang de sim ya kini kalat daka ba sumar lang ya ke jukut ke suba jo kini ke jaka selenter nang ni sadu saki sia ke jikin do bilat kata ke dei ke jing wer ke jikentu lang ya baru ki ba wan sia kini ke jaka te kini kinong tinggal